ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi almost extinct nga ong ïa phi. Ngim don ei ei na lade. Ngi long dependent ha kiwei pat kiba nabar. Naduh i kam iba rit tam haduh ba heh tam. Ngi sa ïap jyllop. Jaitbynriew kaba long microscopic. I don tang ka nongut, lada phi peit ïa ka demography ka jaitbynriew jong ngi, ngim long ei ban ïa compare bad kiwei pat ki jaitbynriew heh paid. Nalor kata ngi ïoh ïa ki nongsynshar kiba bam plot, kiba bam sap, ki bam kheiñ ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Hynrei ngi dang don ka jingkyrmen. Tang ha u 2028 ngin kyrshan tylli tyllan ïa ka Voice of the People Party da kaba ngi shon beit ha ka symbol ka jong u prah. Ngin ïoh ïa ka sorkar kaba khlaiñ, kaba synshar hok, kaba pyrkhat na ka bynta ka jaitbynriew bad na ka bynta ka lawei ki khun ki kti jong ngi. Ha u prah, ha u prah, ha u prah. Khublei shibun.